Ha ka wei ka jingja ya takhu kali ha padang ka wei ka bos ka bakit iki sipai BSF. Bat ka wei ka trong ka ba ka te ka jingja ka laja ka sngi ublei ka khandai tarik uyayong ar hajar ar paulai ha surok ba ha balapoi ha ka snong kwinai nong lado. Katkum ki sakhi na ki pai ba ki bala yu i ka te ka jingja ki la ethu ba ka te ka bos BSF kala leit ban selat hi bet ya ka te ka trong. La ya thuru bahadin kati ke jingja ladon ke jingya niya katin hapdeng kite kisipai BSF badunongnya katrong henrei de hadin balawan poi ki bor pulit naga police station nongpo lala bantemno ya kati ke jingya niya katin hapdeng kisipai BSF badunongnya jong kate katrong kaba kila poi pat sa kajingya sung hapdeng kite kisipai badunongnya katrong badha kate ke jingja kabadon bok kalong Bakam sem ladon setia kanu-kanu ke jingja besnusi.